Benar student movement PSM menta kesengi kalalet ai da ka complain ha manager in charge jong kajiyo bat kumju ha manager in charge Airtel West Gentle Hills District ka san benar student movement PSM central body ha ka jingalam jong president central body uba I pasa kalalet ye kandu ya manager in charge jong ka jiyo bat Airtel ha ka jingedai bat ka jingti ya ki thleu ha padang surok ban cross ya ki wire ha usurok pas I karam pani road kabala sedang banti nadu ka chnong khon chnong hadu chnong saphai West Gentle Hills District bat kumju kini ki company ki lati thleu wat ha ki banta ki bala dapsna ya usurok cement ha padang jong ki chnong main road ka seng da ka jing singo khya ya ka jing ot jing nam jong ki pai ba pan sneu ya kini ki company ya usurok bat ka jing bam maramat ya usurok ha karukom ka badai wat hadian arbanai bakila dap ti thleu ha padang surok kala bo ya ka let kawan ha ka jing thot ka bakrau ka seng ha baya kran bat kini ki ba in charge ka jiyo bat Airtel kala kentu ya ki ban maramat kham kloi ya une usurok pat na ka liang jong kini ki in charge ro kila kular ban budden ha ka jing yadai bat une usurok bat ban pendep kloi ya ka ne ka kam khnang ban kham suk ka let kawan jong gi pai ba nang shong shnong ba pandan kam ya une usurok la pankot karwa na public secretary PSM Shri H Sayo